kwah ban tip na phi ïa ka jinglong jingman jong kane ka ïew Markasa, namar mynshuwa eh kane ka ïew ka dei ka ïew kaba ki paidbah ki syier bha ban wan ïew wan hat hangne. Namar ki jingsniew kiba bun jait ki don. Hynrei mynta nga imat ba kane ka jinglong jingman kaba mynshuwa ka la kylla, te haba batai ïa nga khyndiat ha kaba ïadei bad ka jinglong jong kane ka ïew. Ka jinglong ka ïew Markasa naduh ka snem 1978 hapoh. Kane ka ïew ka long ka ïew huri hura. Kiba bun tang ki nongdie kiad pathar ïa ka ïew. Ki bun ki nongïakhalai. Kumta ki nongwan ïew wan hat ha kane ka ïew Markasa. Palat 3 baje, hapoh 3 baje kam don ïew shuh. Ki tieng ïa ki nongbuaid, ki tieng ïa ki nongïakhalai. Kumta ka long ka ïing huri hura bad ki nongwan ïew Markasa mynshuwa, kine kiba jan jan shnong ki dang lap ban wan shet ja ruh, wan shet ja miet lane wan shet ja ong tah, namar ka dei ka ïew ba huri hura ba ki tieng ki wan kloi na ïew hapoh ka 3 baje, ka mut la pra ka ïew Markasa mynshuwa. Te kata kaba nyngkong, kaba ar hadien nangta ngi la ïa pyrkhat ngi ki rangbah naduh u snem 1978 neng, ngi la ïa lum ïa ka jingïalang ha Markasa. La ïalang ki rangbah shnong na Mawroh, ka nong Markasen bad ki nong Markasa. La ïa kut ngin ong hai ngin ïa rat dyngkhong noh ïa kane ka jingsniew ha Markasa, ïa ka jingdie kiad, ïa ka jingïakhalai. Te la ïa mynjur baroh lai shnong. Te ngi la leit ban report ha u DC. DC ha kata ka por u dei u Bah Besley. Ba la poi ruh ha kyrdan jong ka secretary ha secretariat. Hadien Besley dei. Te nangta u long OC ha kata ka por u dei u Chakrabarty ha Nongstoiñ. Ynda ngi la ïa report, u DC ruh man la kata ïew la phah ïa ka pulit ryngkat bad u OC u Chakrabarty. Te ynda la ïa poi kato kane taïew, la mih ka ktien byrngem na ki nongdie kiad, na ki nongïakhalai, ki la byrngem ïa ngi ki rangbah. Balei me leh kumne, mem shah shuh ban die kiad, mem shah shuh ban ïakhalai, ïa me ïa trei. Halor kata ka nongrim, ki rangbah na Mawroh ngan ym dier kyrteng. Ki wa ki ong ïa kane ngim tip, ba tip ïa kane dei tang u Bah Menlo Banri, pa jong Kong Irene, bad Bah N.S. Marwein, kiba dei ki nong Markasa. Menlo Banri u dei nonglait na ka Hima Mawiang, wan shong shnong ha Markasa, nga nga dei la Mawnglangren, nga wan, nga dei na poh ka Hima 14-8, nga wan shong kha ha Markasa. Nangta ngi baroh arngut ïa Pa Menlo u dei u Mawiang, ngi la tip Mawiang, ïa u Mawiang Bonia. Namar phi la tip nga ba dei 14-8, la tip i 14-8 ki long Mynsiem Tirot Sing, kin ym salia. Kumta ngi la rai hangta ïa kata ka kam ba ï kumno ngin leh Pa Men. Haba kine ki ar shnong ki la kut noh, ki la surrender, ki la aiti, ki la ñiad ha nga bad phi baroh arngut kumno ngin leh. Ynda ngi bad ar la pyrkhat bha, Ma Menlo bad nga, ngi ong ïa kaba la sdang ngim dei ban kynran dien. Ïa ngin ïap martir na ka bynta u paidbah nongwan ïew Markasa. Wat ngi ïap martir ruh ngin ym salia ïa kaba ngi la leh, hai ngin ïaid shaphrang. Ma Menlo ruh um tieng, nga ruh ym tieng. Tangta ynda la ïa man la ka ïew ki shah kem, kem bad nongdie kiad, kem bad nongïakhalai. Pyrmit pyrmit ki wan ha ïew, ha ïing Bah Menlo. Kem kito ki OC, Bah Jamin nga ar Pa Menlo. Ïoh wat leit lam ha thanat, wat leit lam hapoh Nongstoiñ namar kine kiba die kiad bapli ki don la khun ki kti. Phin lam noh ha Nongstoiñ mano ba peit ki khun. Pyllait. Shu sneng ïa ki ba naduh mynta ym bit shuh wan wan die kiad. Kumjuh ruh ïa ki nongïakhalai ngi ong, namar ki dei tang ïa ki nongïakhalai. Dei re ban lam ha Nongstoiñ, namar ki lyngngoh sha ki kmie ki kpa, ki ba ha ïing sem, u leit ïew Markasa balei um wan shuh. Ka pynlamwir ïa ki ba ha ïing sem, pyllait noh ïa ki. Jamin ngi tang ba ngin ong ngin sneng, naduh mynta phim bit shuh ban wan ïakhalai. Te ki kohnguh, namar ngim shym la report ïa kita ki nonglute, lane ki nongtuh ki nonglute, ngim report re ki nongpynïabriew. Ka ong report ngi ka long ban pynbha ïa ka ïew Markasa, bym bit ban wan die pathar ïa ka kiad ha ïew Markasa, bym bit ban wan ïakhalai ha Markasa. Te kane ka jingphah u DC ki u ïa ki pulit ha ïew Markasa kane shisnem lynter. Ïai ba la ïai tu DC shisnem lynter kane. Te man la kata ïew ki ïoh kem kine ki pulit, ki ïoh kem ïa ki myndih kiad, ki ïoh kem ïa myndih khalai teng teng, ki ïoh kem ïa nongdih. Da janmiet janmiet ki wanrah ha ïing balu mynring ne Markasa, ngi baroh ngut ngi jamin. Ngi ong wat lam hapoh thanat Nongstoiñ. Namar kim dei ki nongtuh ki nonglute, kim dei ki nongpynïabriew. Hynrei ki dei tang ki nongwan die kiad, ki dei tang ki nongwan ïakhalai. Ngin shu hikai ïa ki naduh mynta ym bit shuh ban die kiad, naduh mynta phim bit shuh ban wan ïakhalai. Te kane ka jingkem kiad, ka jingïakhalai, ba haduh ban naduh kane haduh shisnem pura. Ki OC ruh ba ïai ban phah, ki OC ruh ba ïai ban wan. Te halor kata ka nongrim ngi sa lah ban pynduh ïa kane ka kiad Markasa haduh ta ki snem. Bad don bok ba U Blei u don ryngkat, u Pa Men ruh, Pa Menlok, Pa Kong Robin, Kong Irene ruh, um dei nongdih kiad, um dei nongïakhalai. Nga Bah N.S. Marwein ruh ngam dei nongdih kiad, ngam dei nongïakhalai. Mynta ngi ngi dei ki nongdih kiad bad nongïakhalai. Ka jaka tep jong ngi kata ka la man ba ding kubit ïa arsien. Hynrei namar ba ngim dei ki nongdih kiad, kim ïoh lad ïa ngi ban pynjot ban pynsniew. Bad u Pa Menlok ruh haba u ïap, um shym la ïap martir ha ka jingïaleh, hynrei u ïap hapdeng ka jingshitom, ynda la kut kita ki kam baroh. Te namar kata, Blei ruh u wan ryngkat haba ïatrei ka kongbha. Te nga mynta nga shu pynkynmaw ki nai phui khyntoi. Te la duh ki snem 78, 79 haneng, ka ïew Markasa ka la long kaba shongsuk shongsaiñ. Bad ki nongwan ïew ruh mynta haduh 7 bad 8 baje mynmiet ruh kim pat lah ban lum ïa ki tiar ki tar ban thep ha kali. Namar kim tieng shuh, ym don shuh nongbuaid, ym don shuh ki nongïakhalai. Ka la long ka ïew kaba shongsuk shongsaiñ. Kim lah por shuh ban wan shet ja mynmiet, kim lah por shuh ban wan bisa synñiang mynmiet, la bisa ki khun ki kti. Te haduh kane ka por ka long ka ïew kaba la ïaid beit ïaid ryntih, ka long kaba bha kaba miat. Bad nga ruh nga shu kwah ban batai ïa kane, ïa pateng ïa phi khynnah ba dang im hadien habud, ki khun samla ki tymmen, ba phin tip ïa ka history, ba ka history ka long kumta. Te nga ha ka sngi ka jinglong tymmen nga ruh mynta nga la poi 81, 82 snem. Te ka la dei ruh ka sngi ka jinglong tymmen ba nga sa leit noh ha ka liew 6 phut. Te nga shu pynkynmaw ïa kane mynta ba phi ki paidbah ki longdien ki longshuh ba phin tip ba naduh kata ka por bad haduh mynta ka la long ka ïew ba shongsuk shongsaiñ.